Ken mau ko ki banget ki jong play. Lada pila shong kurim pila ya long ka wei ka do. Kata ka dei ka jing hi kai ka jong Jisu. Lada pin pule no Matias kala no ka khat kendai ka khat ka ban riu. Pin lap ya kata ko ong kum ni. Kum ta kim long arngot shu henrei ka wei ka do. Namar kata ya ka ba ublei ula penya sok lem to ubriu wat penya klat. Kane ka dei ka jing hi kai ka jong Jisu. Uno no hi ubriu la ne ka no hi ka briu. Ki blai shong kurim ki la long ka wei ka do. Ka ktin ka jong blei u Jisu ong kum ta kim long arngot shu henrei ka wei ka do. Namar kata ya ka ba ublei ula penya sok lem to ubriu wat penyaklat habala ong ka wei ka do ka ba mut pim la shu ban penyaklat ka gejat ka jong pi kan la ban don cha shilong la ne ka khti ka jong pi ban don cha Guwahati pim la shu ban penyaklat namar pila long ka wei ka do u Jisu ong ya ka ba ublei ula penyasok lem to wat ai ba ubriu penyaklat ong Jisu de namar kata haga jing im ga jangap jong pi wat penyaklat la da pila don ulok la ne ka lok haga jing im ga jong pi don bun bha ki banget ki bala dei ki Kristan na ka jalla ka jong ki ba kol yang ai ki ba ong ba ulok jong ki ula klim la ne ka lok ka jong ki kala ino ya ki ngakwa ban ong ya pi wat sha ban penyaklat ya ka jing ya dei ka jong pi argot namar soitan ngong pi ula dep ban tip lupa baka ne ka dei ka plan ka jong try nadu ka ba mendeng kong de namar kata kwa ban pen pat ban pen pra ya ka jing im ka jong pi ukwa ban pen pat ban pen pra ya ka jing ya dei ka jong pi shilok ukwa ban pen jot ya ka yung ka sem ka jong pi ba ba khat du hi un pen jot ru wat ya ka jing im ka jong pi de namar kata ka ktien ka jong blai kal khang persya baka ong ba wat pen ya klat ya ka ba blai la pen ya so lem bat pi bat ula ne bat kata ka breu andai ma pi wat ai ba pi pen ya klat la da pi pen ya klat udah bomman wa pen ya klat ya pi de namar kata ai la da pi la ya klat oi pi ka don kam pi ban ya sno byang namar ka ktien ka jong blai ka kren hang to hagit khot ki babot la no breu umot ban pen ya klat ya ka tanga ka jong ulan ne yau tanga jong ka tang namar ba kwa ban yo lok shawai uklim ong ka ktien ka jong blai de namar kata wat kwa ba pi pin long ki ba klim u soitan kwa ban yalam ba kala gi ni sing ong pi dan bun ba ki breu ki la ngop hukum kata ka benta hakan ni ka jalla ka jongi tongin kendit ben riu no kum ki kun Kristan ki bala long kita ki nong bot ki jong trai bangin nom ngop shu akata ka benta bangin nom hap shu akata ka pungkti hajo she hajo bangin kendit ben riu no namar ka ne ka dei ka plan ki jong soitan ka ba mut ban penjot ya ka long yeng long sem ka jong pi ki ba mut ban penjot ya ka jing ya dei ka jong pi shit tengah ka ba mut ban penjot ya ka jing ya dei ka jong pi bat ki kun ki khti ka jong pi ukwa ban penjot ya ka jing im ka jong pi don wei breu ba fun yang kat bau dang lit sa trei ha asam tang arbenai hadin bu ula wanno nak kata jaka trei ke jong u kalok ke jong u kala don bat away pat ushinrang kata ka dei ka jing syukur ke jong u baman ha gini gi si gi ba menta ko gi banget ke jong trai to husiar henrei ha ka jing im ka jab jong pingin kendit ben riu kum gi kun ke jong trai ba kambit ban ya pelaj tengah oi pi namaru Jisu u ong ha gi tu ki farisi ha ka ni ka khot ka babot gini ki farisi ka khot ka ban nyau ki ong kum ni te balai ba u Moses ula hukum ban ai ya ka kot ino bat ban pelaj no ya ka ula ya tu haki u Moses namar ka dok no runar jong pi ula syak ya pi ban pelaj no ya ki tengah jong pi henrei nadu ka ba meneng kong kam syam la long kumta u Jisu ong namar ka dok no runar ka jong pi de namar ka ta u Moses u syak ya pi ong u Jisu ya gini ki farisi henrei nadu pa meneng long ka perthai kam syam long kumta u Jisu hikai ngong pi de namar kata haga jing im ga janga ba jong pi kum ki banget ki jong trai lada pila long kita ki balaya penyaklat bat ka lok le bat ulok jong pi nga kwa ban ong pi ba ka don kam ya pi ban ya suk byang se jisen ka don kam ya pi ban ya suk byang che jisen om ba pin lek poi kha shaway la ne ban lek yok lok shaway ba penlong ya pi u ba klim la ne ka ba klim henrei nga kwa ban ong ya pi ba pi pin lek pai ba pin ya suk byang bat kata ka tengah ka jong pi la ne bat u tau tengah jong pi u ba pi la dep ban ya shong men jwa namar ka ktien ka jong ka kwa ya ka jing im ka jang ap pi om ba ngi ngin pen ya klat ya ka ba ublay ula pen ya so henrei bangin yai ne ken bat kata ka ba ublay ula pen ya so ha ka jing im ka jang ap jong pi la da don na pen jong pi ha ka ne ko por ki bala ya laj tengah nga kwa ban ong ya pi om ba pin lek ya shong sha ka wei pat ka tengah henrei ba pin ya suk bat kata ka tengah ka ba pi la don nang kong ha ka jing im ka jong pi ba pin shem gen ka jing suk hau trai ba pin shem ru ka jing suk ha ka jing im ka ba shimet ka jong pi ba pin ya tei yang ya kata ka yeng ka ba pi la dap ban tei bat kum jo ri ki kun ki khti ka jong pi om ba pin pen jat ya ka
ta namar nga tips kam balada pilong kumta kanam dan ga jingsuk ha ga jing im ga jong pi bar ga jing im ga bashimet ga jong pi pidap da ga jing ile namar soitan nga ong pi unum kwa ba pi pinyo ga jingsuk de namar kata la da pi kwa mau try sem ga jingsuk ga jing im jong pi ba pin tei ga long ying long sem ka ban yai next kam how try pai biang wat nam penya klat ga ying ga jong pi wat nam penya klat na ga tengah la ni nau tengah jong pi ka ba try ula penya long pi ga we ga do bat ka way ka sna ma ka jing im ka jong pi wan nam ai ba ma pi pen ya klat henry dei tang utrai bala ban pen ya klat ya kata lait satang na ka jing yap henry ubreu la ne ka breu haba pil adan lal jong lok ma ong pi wat pen ya klat na maru trai sngo bhai ab kum kata ka khten ka jong blai ka ong uta uba pen ya klat tang na banta kwa ban shong kurim sha ka way pat la ne bu kwa ban yo lok sha way pat uklem de na mar kata la pi long ki banget ki jong trai la pi la long ki kristan pila long ki banget ki jong trai to ya tei biang ya kata ka jing ya dei shilok ka jong pi ka ba la tukut no to ya tei biang ya kata ka jing ya dei ka jong pi ka ba rim ka ba pila penduk no sa jisen tei biang pen map biang ya suk biang bat kata ka lok bat ya suk bat trai kata ka dei ka ba ka khten ka jong blai ka hikaya ka jing im ka jong am pi mar ka khten ka jong blai ka ong ya ka ba blai la pen ya so wat ayu breu pen ya klat nei tang blai wala ban pen ya klat ya ka jing ya dei shi tengah ka jong pi om ma pi dei na mar kata ai ba ka jing ya dei ka jong pi shi tengah dei tang blai ba pen ya klat wat pen ya klat ma pi ngai skam ba pi sngo ying ka khten ka jong blai bat ka long ka jing ka khu nam ta ka jong pi to blai long ka khui pi amen.